khot jong ka village defense primary committee Nongstoin area. Hakamet jong ka arpo arterek menai nai weng kilayo ban kemno yo wei ubreu alor ka jingdon keti ke jong u hagi kamtu kam them hagi benta boper jong ka sor Nongstoin. Yau te ubreu belasha kemno hagi khot jong ka VDP CNA latep kerteng kum usharestar khardeu saw arpun reus nam karta nakasnong nong klau ka baha bapo Nongstoin West Kasil district uba Liverpool Kharbani general secretary but president ba Fibarwell walang hagi jingdon langru gid khot jong ketika kenhun kilay thu ba ketega jing kem yu te ubreu kalong hadien ba jing yo ka jing kerpat na tanat pulit. Halor kayay kayang jong te ubreu ubasan melen ban lektu ban jenrat igi ksiar nagi kena igi kelung kibedang hapo ka sipaus nam karta naman lagi skul kibedang hapo ka sor Nongstoin. Kumta nakaliang jong ka VDP CNA kila persyang ban yay budin ban hakate ka singi kila lap yu te ubreu nakajakak yang kali lokal taxi hanon ba kata ka pon nrivsteng janmet. Nakaliang jong kiti ginog yalam kilo ongru ba yu te ubreu nakaliang jong ki kinlet ban IT no iski pulit. Hadirin ba nakaliang jong ka village defense primary committee jong Nongstoin area ti ngilayo gajing karpat nakaliang jong ka police department ba udon uni ubreu ba u sat melen ban lektu janrat ki siar jong ki khna ki khlung ki belang hapo jong ka ship house nem naman lagi school ki bedon hani aha kani ka Nongstoin town area kani ka Nongstoin area. Ki hadin mengilayo ya gajing karpat nakaliang jong police department banwat ban pedlem ya kayat kayeng jong neubreu ngila persyang hagi di sngi bat menta ka sngi karpo arterik banai bakawe ajak kendai ngilalam yoni u sharestar khadu saw nang te na stan lokal taksi nang te na nonba bat ngilawan ra hang ni ha dorbar hall jong dong maula syong jong snong ni Nongstoin bat hadin bengila to kit bat keli nadong sadong yu ulapla bola tu adu unriu teli gijaka ti hang ni hadin mengasim statement ngilayo gini gijaka kabaningkong kabautu kalong naka school Nongstoin public school nang ta kabaar kadi na po KGP not school nang ta kabalay kadi na government LP school New Nongstoin bat kabasaw kadi na SCLP school Sopian kabasan kadi na Sidley Presbyterian school kabanriu kadi na St. Xavier school Nongstoin. Kumta hadin baulai itu batpla hadin mengiladep bantokit nakaliang jongka village defense primary committee di menta yauniu sarestar khadau saw ngimban se bangin habban aino hakti jongka ain nomor kumba nakaliang jongka plesu kapan ya ka jing badiarap bangin wadiu teh hadin mengilayo batokit baudei sisau neubreu ba le kini kam di mentangin salit ban rano yu po hangte po police station Nongstoin. Nakaliang jongi kum ka lega committee ngim semla songthai kwa iba ka jings new baro kan du kan damno hangnya po kat Nongstoin town area perkowe. Makata nakaliang jong ki Nongstoin sinong apo ka dong kathai perkowe. Bakin ai ka jing ya trelang khnang ba ki jings new baro kin du kin damno leng ba ka trelang nengkong napiki Nongstoin sinong ba ladon kano pinso haban ai kijing tip sangi bat mangiru ngin ya testom nak menta ka hakamet e pokas nong ka thau ka dong ka thai berkowe bat ngi ngim semla song thai ngim semla song kliti nak menta panwan ra yak chosup chongsan hapok ka dong ka thai hi pokas nong ka thau hi berkowe.